komisi benta naka jingale jong sarkar khamtam e katan ka kai khia ban penduna ya ke safriang jong ri phang jepang sekipat ba khamtam e section ki thau nakaleng katan ka kai khia kala penang ya ka random test sang ni apa nomsong khamtam e hana ka jaka yau ka ki don sibun ba ki dukan ba ki beri ru ki basong dukan ki bun ba kan ki jaka manta ka singla pelong ya ka random test hakaba baro ki nang dukan ki lalik ban test selede ba tunjuk uru khamtam ka dong siap hakaba ka jurba kan ka jempang coronavirus la khot yui na koi ka yeng batlang ya karan batas khang bangan lap ya ka safrang jong kan ka jempang bat ya kan ka karan batas la pelong kan ka hall jong kan ka yeme jong ka nyam hindu hane apa nom siap hane apa jan yo nom song Dagi spang ki pai ba ki lalet ban tes ya lade hanong men song menta ka singi ka khatwei tarik ujamang araja arpwe na ka benta ban wat bat lab iki be bit ek jingpang coronavirus la ban kado hang ne ba kanong men song ka de ka we ne ki containment area jong kanong ba shalong na mar ba ki labon ki be bit ek ni ka jingpang ya ka jing tes lale assembly jong ka jakamani jong kan yam hindu ha ka te ka shnong ki ba bon ki belawan tes ki de ki ba shong dukan bat kumjuru iwe de khat na ka we ga yeng kani ka jaka ka de ka ba bon ba ki ba shong dukan bar ka jaka ka ba bon briu ba bar kabaya shong khlaya jait pendriu ya ka jingte sale ah pedeng ka jing para ba ki pulit bar ki nong tre ka tana ka koi ka khia khnang bi ki pai ba ki num pen khen ki kendon kar hadu ba ai ni ka khubor om par yo jingtip la dala don am ki positive case namar ba ka jingtes kadang ya cha